Shah khot Lionel Messi but Kylian Mbappe but laki jonki national team naka bynta ki jing kai friendly match ki pan sawan kum si bynta ban warm up ne pan krep ha ya ka World but ai jubab ka FIFA ya ka Iran halor ka jing kerpat jonki ban pan Korea ya ka jing kai World Cup jonki na USA Shah Mexico daka ba pan pau ba kimdon ka jing thmo ban pan kelai ya ka por ialehkai anrai na kalyang jong ka FIFA ka lakan tai ya ka nei daka ba ka kmilti babarok ki kanhun ki bai shimanta kin ialehkai kat kum balabu bat lapan bena bat hoj prolog Shah kan thub yang Lionel Messi haka squad list jong ka Argentina naka bynta ki jing ialehkai friendly match ki ban sawan kat ba Kylian Mbappe ru Shah kan thub haka squad list jong ka France naka bynta ki jing ialehkai friendly match jong ka Persia ke Brazil haka arphun tari upnai match but arphu kundai Persia ke Colombia kat ba ke jing kon final jong ka Carabao Cup hapdeng ka Manchester City Persia ke Arsenal kandai haka arphu artrik upnai match but ansamis goalkeeper ke Real Madrid kata Courtois naka bynta ke quarter final haka Champions League baro artli ki jing ialehkai Persia ke Bayern but poino ki jing ialehkai Europa League Shah ke quarter final hadin baldep ke round 16 haka ba ke fresh boss kan ikon Persia ke Vigo ke Bologna Persia ke Aston Villa ke Porto Persia ke Nottingham Forest ke Braga Persia ke Real Betis haka ba kini ki jing ialehkai ansai ialehkai haka 10 tarik 9 April